Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Ha kane ka video ngan ai ka jubab ïa kane ka jingkylli kaba nga la buh hapoh ka screen kaba la don ba kylli, balei ba phi ngeit ïa U Jisu? Ngi ngeit ïa U Jisu ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Te mano ba la ïathuh ba lada ngeit ïa U Jisu ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut? Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh. Ka ong kumne, Ïoannis 3:16, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la U Khun ba la kha marwei, ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te ngi ïoh ïa kane ka ktien na ka ktien ka jong U Blei, namar kata ngi ngeit ha u ba ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut, bad u la wan ruh ban shah ïap halor ka diengphna na ka bynta ki pop ki jong ngi. Te kumno lah ban pynshisha ba kane ka ktien ka jong U Blei ka dei kata ka ktien kaba la kren shisha da U Blei, lane ka dei ka ktien kaba im, lane ka dei kata ka ktien kaba la kren da uta uba la thaw ïa kawei pa kawei ka doh kaba don ha kane ka pyrthei? Ngi lah ban pynshisha ïa kata da kaba haba ngi ïohi bun sien haba ju pluh ki ïing ki sem ne em, ki kot baroh khoit jong kane ka pyrthei lane ki tiar ki tar kiei kiei baroh khoit ki ing lut, hynrei ka ktien ka jong U Blei kam ju ing. Ba la thoh ruh ha ka ktien ka jong U Blei ba kiei kiei baroh kan leit noh, hynrei ka ktien ka jong U Blei kan ïai sah bymjukut bad ka long hi ruh kumta. Namar kata ngi sa ngeit kein ba ka dei shisha tang ka ktien ka jong U Blei kaba lah ban pynim ïa ngi, dei tang U Blei jong ki Khristan uba long U Blei uba lah ban pynmihpat ïa ngi, uba lah ban ai ka jingim bymjukut, namar kata ngi ngeit ha u. Te ka jubab ka long kaba lyngkot, te nga ngeit phi la ïoh ïa kane ka jubab, te kawei pa kawei ka jingkylli ngan jubab. Te ïa kane ka jingkylli ngan pynkut da ine i jubab ba lyngkot, to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Te ïaroh ïa U Trai bad sa pule bha ka ktien ka jong U Blei ba phin ïoh ïa ka jubab lyngba ka ktien ka jong U Blei. Pule shibun shibun ka Baibl, duwai shibun shibun, rwai shibun shibun, sngap ïa kaei kaba nga la ju hikai lyngba ka YouTube channel khnang ba phin sngewthuh ïa ka jingmut ka jong U Blei. Te wat ju pule Baibl tang shi dkhot ar dkhot. Teng khat phi lah ban pule shi dkhot ar dkhot. Te hynrei man ka sngi te phi pule shi dkhot ar dkhot te phin ym poi shaei shaei ruh. Te hynrei ngi dei ban pule lai lynnong ka dei kaba duna, 10, 20 ruh phi lah ban pule, tang ba shi dkhot ar dkhot kata ka lah ban long teng khat eh, hynrei man ka por lada phi shu pule shi dkhot ar dkhot phin ym poi shaei shaei ruh. 1 kynta phi donkam ban duwai, shiteng kynta donkam ban rwai, ka don ka por kaba phim lah ban leh kumta, hynrei kata kan long teng khat. Hynrei man ka sngi te ai beit ka por kaba bha tam, bad hangta phin sa ïoh lut ïa ka jubab. Nangno phin ïoh ïa ka jubab? Na ka ktien ka jong U Blei. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ïaroh ïa U Trai.